But how hajar khatsan ngi snow bakadai kalat bangin peni ka jing persya la don jing pendit bendri hendiat manakani pat le se kamnum sup hadu kata-kata menta ndai kinde yo lat te komong ong pili no ba kajela ka badu ka basushim ram but manakani bade ka sarkar ka persang ban batai economic sing bro nan ai nok sai pi ketika NSTA stadium laban perah hadu mentam laban te dia ketika kasih market hamat perang basuk dan ke parking katur lapan terah ndai syukwa bet bale bak kwa ban ka basuk bah link back infrastructure product ban bansam kani ka policy Meghalaya Communications Policy 2024 ka ong hana bahap register bat ka di IPR nda syukut tang ta bahap register ni kita ni thui tha la ndai ka jing thmu ka long ba ban khang la jaki independent voices kem kwa yano ban kado kati ya ka sarkar Priang sobai pi hak ni ke episode 11 jong ka Q&A hak ni ke si mata ngadon bat iwe ni ke social activist belano senjang hak ka imlang salang nadu kisnam ki blada bat hadu mentaru te ni ba hak ni ki si mata kata ka beef party yo sngo ba namar bahadien ka tu ka jingwan jong tik seng nyam hindu banang bat penyak kata ka yatra hak ni nambak sulong te youtube hamna yang ki kata ka beef party jong sam azat kasan BJP hakajing lam jong u Narendra Modi nadu swab kinwan ka boru la itu bakade ka parti kaba persang ban wan lam ni kata ka Hindu Rashtra ban wan lam ni kita ki policy ki jing perkhat ki rukom long kani ka India jongi kaba no shiliang kaba kwa ban nyon ben ni ki retpa ya ki brio ki badon ki we ki rukom perkhat ki rukom ki rukom bam but how hajar khatsan ngi snow bakadai kalat bangin peni ka jing persya ya u Amit Shah bat ka parti bu represent jing persya ka jing ki idea jongki bat ru khamtam kata ka jing persang bantuklar ka jongki ya ka bam kati nek ka cultural preference jongki beri ya mangi bere kum kita ginong song snong snow bakane ka dikala pangin peni pati don ginong song snong hakane ka jela ka jongki kiba persya kalau ka ek bas musi pi nama bapet cha Arunachal ba cha Nagaland marsen pentau kinong song snong bakim snow tanat ekane ka jing persang dengan keseng ka sarkar wud kala akrani kala ale kalau ong bangim numah permission ladaki yo ka permission bat ladaki le ekene ke kalau persya te ya ka city riti sanchar ka jongi nama hariti sanchar ka tho pangi de ban imlat loy di ban jit ni nyam ni kom bam hande kini kiat persya kata ka basuk ban khang ki de ka sarkar jongi ngitip ba ka kaya janda ba ka ba bho ba ka BJP but kim not but kim saliahi pan snow ya ki jing snow jo ki pai ba ki jong ki tang ba ki jan cha kabor la biang telada ka ya cha khamat kan negara bi ni rungi kentul ya ki nong song snong jo ka jella bangin yami na mangim de ban sa yu rot ki hok ji hadien puto mo hadien ka jingya ka jong pi ha kaleng jong ka north east te khamtam hadien de ka tu ka jingja solong angum tu hi kindak singi ni na kaleng jong prime minister jong u adopt ultimasi along baile ha ka basit basai ban pen i pai ba kata kawan nation ru kilas bang ban pen i na dum ta kani ka jingle jong Modi ne shipang ka khun masi shipang pikok manchwa pikna parrot kini baro ne kiti kam thamula sudah ban chulong distract ya ki pai ba ban penbe ki da kumne kumtai handrai nga soyo jingkarnan nakani ka election ka barang sudah nakani mandalong sakat walong ru ki kilasa reduce in numbers but ngatharai ka bamsuk ban ong ba ya kani ka ri jongi hi ka India ka bana do macam hilong pluralistic and secular papin persang man pun do jat ya kini ki badai kita ki tenrai jong ka jinglong jong ka ri ka jongi kamnom sup kadon yang ka possibility ba kin modify la ne ban change so ka constitution ki persang ken tinda perkhat nadu kini kisnamba depro ki
forcefully ki wan lam ya ka CEE. Mentah ya ka UCC na ya ka Uniform Civil Code ka tindang ya persang. Ndai ko mga ongai pi la don ijing kendit bendriu kendiat manakani. Pat le se kam nam suk hadu kata-kata mentah. Ndai kinda yo la te ko mga ong ki dipilih no ba takawai pat kejat kom long le no kan jengki. Okey. Tekamut kini jengkeli ki bangabu hadian lai ke ngatrai bila ada cuba. Kato ka India kan point am kum kata one party state or nation rule by one person. MP ngate ngam kwa bandu jen kermen hadu kata-kata dan ngihap long ki bahusiar. Ngihap long ki bahusiar barabor. Democracy is always in action. Baman kasni kaya kayeng kerkomlong citizens na kita ki nong shong shnong ka jong ni ni hab ban ya participate na ban don benta man kapor ban kren ban le ke ban pen ke imbat ban pen imbe ka demokrasi lam kum tate kanu ka riru ka ape ka jingma na makidon be ki bre ki babu at bor ba haba pi bu at bor pi kwa be ban kurup ka bor tang era de be long ning pi be ki ayu bat pi kala long dictator no te kermen bakam nom long kum ta Tengene ya naki jengkeli ha ka dei bak ka jala jong hakayo ka kot kamtam hadin jong katuka PAG report ka ba ni wakilai aka education department health and family welfare katuka CAG report manakani ka kadawbon ki APA ki baduna ka ba khamlong snoma ka long ba ni ka jala ka ba kataka fiscal deficit ba ong nakatin pareng no fiscal deficit kamut ba kajing don jing em kata revenue nek bisa tingka ka don tangkat tu ndek kajing pelut pada pila ayat palat ya kata kajing don ka jela jongi kadai ka we nak ba bon tam kan kajing pelut klam don ka pisah habar nak plala jongam don ti karam hameng kalaya kala apoy hadu kini umat nongai pi ini ben bo jing keliba balai pi sheme kene karam na benta ayu ka report hato kiram ki beladep hakan ko kom pi pendan kami to karam mo ke brukum ka jala baduk take akwe ka jala ka baduk ka basushim ram but menakani bere ka sarkar ka persang ban batai economic singi bro ban ong ba ni la pet itu ki figure mangi katuka katuki numbers ni kedai at constant prices ka sarkar ka persang ban spin ya kani ka data ka read kani ka data at current prices no ka bamut mentah kan kaya pair kum no ki dor re haba pipet ki dor ba mentah dai kan don be ka jing I kum bang ila asrang kiyo bale anchu ai noksa nama ha ka por ba don covid baro ko pertai mdi tang ka ri ne ka jelaru ka HRM kayo kon telada pi compare ba kisnem covid pat mentah te ila don kan jing ka to ka jing penni jong ka to ka report jong ka niti ayo ka dai at constant prices and ima ta ka jing hiar la pala tan point ni hiar just in 2021-22 we were at 7%. Ini rubaki economics pak kinjumi ban keren. Teng mo ko mangaru ngam dei bala puli economics. Kajinjar ba teng tang man smutu ikni ki number. Makata ka sarkar kamut bangi barok baya bet je ban don manu bala ban smutu ikni tiki persang ban penwandur dokumbai. Ki ong hana kata ka borrowing na kajing shim loan ka ka financial instrument ka ban yarap ingi hadian abot. Handrai ni tingi ong pinno shwa kato. Namar ba lada kato karam kampen kelaya kajing embryo kabamut ba pishim ram yaki kam thamula yaki kam ki bamler nai shim ram kumentangan su ai nok sai pi kajing song shit klek bit japan ka government ban pen pralut kat badon ban tei thamai ha ngan ai nok sai pi ketika NSTA stadium la ban para haduk mentam la ban tei biang kata Times Square na kata Polo Market klam don papandon kami tu kalau sulong ka kem ya bam ya di hento ketika kasih market hamat perang besok don ke parking katur lapan perah na ban sna parking haduk mentam pat dep handai syukwa bet bale baki kwa ban ka basuk bah ling bak infrastructure product ban bamsam Desa kawengan ai nok sai pi ketika State Central Library hapor bapirung kadon em ke building marsin rung ha sakamon
Katu kepala adat mana mencua ke internet baru ke building. Mereka pendon kam nak bentak ke itu. Sekarang telah deh. Manya tu ya pi haus nam hajar Shipau. Kan ni kalau ngomong kajing itu kan hanya penlong ya tak kawita National Convention on RTI. Na baru ke lengkeri bukan kibrishan. But ni penlong Street Central, but ni don kam cuk kacaka nama ni long bun kini session kini workshop AM banyak keren banyak. Ni lipit tu ke building ke bakal pendon kam. Ni orang sarkar ni pendon kam. Ni asal ni mengit kemadan ke ina marang sudah pisna ke po. But nado kau haka tu ke por bangi pendon kam mangi kumkan ka Meglai Right to Information Movement. Haduk mentah 4 bulan kam. Mentah ke pak ki ongkin ra anak sowai. Nado menno kata ro mo ndek khampat lo. Ndek tu kacaka jakakin Aisyah civil ru sini capain mount school ban kampan bha nama kajan tu. Ban penyari ke sekolah nama kalang hek ke sekolah bun nak kidon kam kacaka ban lek ka kidon kam di classroom mai kidon kam ke kajing temu ka dek pantai parking lot tu hajan ke sekolah long kemudian kata ka vision teh ne kajing pet jengai bangi kwa ita i shlong i balong kumno. I hakni kindat si kami ketua Meglai communication policy kabakhan ki YouTuber ban ai kana khobor leng ba ka YouTube tengi iru ya press release ke jongpi ba pen pa ba persa ya ne ka la ban persai kamnya ka daw ba long pi ban keren barok mangi ki nok song di kan sutu ba ka de ka jing persang ban pen ngap jak leng barok kim kwa ya no bandan ka opinion ne ka jing ai jing mut ne ka jing ya pair jing mut ne ka jing kedo ya ka sarkar kana ngono kalian but kamde baka khang tang ya ki YouTuber mo ba ki content creator kani ka policy Meglai Communications Policy 2024 ka ong hana bahap register bat ka di IPR da syukut tang ta bahap register ni ta ni tu ita lasi ndre ka jing tmu ka long ba lada pi don kanu ko jing tho ne ka video ne ka aka pin hab yo jing bit chua naka di IPR bahkan kan pet benya balada ka sngo maka di IPR mota ka sarkar ling ba ka di IPR ka sngo ba ka ne ka news ne ka jing pensapriang ya kan ko kubor ne ka information rules not just kubor kalong persya ka sarkar ne kami hap kendon baik kata kajing syong suk syong san ne ka pen bun kita ki mereka kajing temui kalong ban khangla yaki independent voices kem kwa yano ban kado kti ya ka sarkar talelingan ongai pi ki tamla jung ki persang ban wat lat be kumno baken yo katu kat ni kajing ling ba ki social media ru nyitip ka don kajing seni ru mo ka social media ka don kajing tim ni tla kajing ka don teng kajing palat put kar kom ya keren kan ni katai andre ban ong ban chu khanglan kam de ke ka de kajing simno ya kata ka hok ka palat yang ni de ka constitution but menta bon kini ki content creator ki ling ba ka YouTube pinda pet ya ka jilla again we're at the bottom when it comes to unemployment jom ni barok beplik nak samla kim don lat chu de kumwe but ki persang ban dai dignity la jong itai jing longer neng la jong ba ong ba tre kam la jong min hab ya persang men mobilize but yang kami nanti baka press return nanti rukan thale ai so ni ya no sakwe ka jing klik ko ayang ka positive baka negative review on MDE 1 and 2 balaya tan news nam mengalak ban perkat mentah kalong tang ba balai ba man kapon nya lenting nang tu ngisio itu ka kroboro judap shu kongreng itu ka MD itu kala asna ya ketika bibantah kala pendap itu andre nga ongi kataru umde da ka ba ai jinyero pura namar balai bahoi kala ada kala ayeng tu ka bibantah andre mentah mangama pingin tete mano badai try gitu number 1 sakawai ru la penduk no sepastan taksi turis tu hajan ka basit ka ba wan lam jing mentoi ki ba kaya kayeng kat kom ka jing sngau janga kalong ba hang tu ha banta ya le ban serve ki traditional food not traditional food dai ki jor ki jhat ki system mana ken dai local ta no kin serve ta ban bak perkai ta
pet ba nong rap jong ni unyo e kador ka biang yu sing yu pan yu kubi khambha ban ba ong ba sa pita simil armil habi banta Cikgu yang jingkeli, pila ju pila temu banyak election hakim sistem kita ada dari pempoi je katong. Te tarai hakan over kom pempoi katong bat. Dan sevidon empat kajing semua bah hadir nabu pen dang yang kun gang election. Ada mencuang banyak kun election ru pat hado menta. Kajing temu hi jong ni kalong ban engage bet. Ne banyak sim benta bet. Bat kasan syarat ban pet banyak ban pet ngor jika jinglong jingman haka emlang salang haka ni kejela jong ni nama bagi don ta kajing sngowi kini kejela no jika jinglong jingman ngin kwa ba ya kitu ki ban one vote hadin jong ni kin lap ta kajing julor sudah ha sab kerkom ya kon election jong ni ru kan long a principle jingele ba jing kon ni klam ong bangin le kat badan kam ban le ban job ladang chukwa ban job dalele ru jubor sa priang da kapisa ka tingka lane mre tang da kapisa tingka teng sim da ki issue bam ler pun chong shit you fight ba ha just emotional blackmail you fight ba kata ru ngene ha namar ba kalong ba prisim kabu you fight ba for election te hadu mentaru ba nang ni chakmat nang nya le kata ngin ya kun ne em ya ka election kum kawai kita kalenti ngin sampai ya kata kapo Ni appointment haka pokot dengan kwa bapin ai ka khobor ka jong pi limbakan ni video. Ni hab ban kali la de la di hato ka jing im jonga kala khamsuk ni hamya chakmat ban san snaman shwa ne dang so korde dang so jincha shushu mangi ni long ka imlang sa lang em ka ba jarjar ba ka bam jumelin ban dawa jing sishangi de ban dawa kum kita ki citizen te sakawai ru akwa ban ong namal ba ni sedang ni interview ru doktor bakran subhang ka beef party husiar bangim nom ai suk yakin ki hok ki jong bangin em la lut ladang ikwa sisa ban pen km bat ya dai ka demokrasi lingba ka jing ya dai kita ki ideals of pluralism and secularism ngin hapan pet ru ya ladi ki ki bangile ha ki bangile le si ha tang hang ni swaru ki be pen wan lam ta ka jing phe ki ba wan lam ta ka jing ro di Itu ide kispautli ki jingkeli be kong Angela kulisibon kong ya kapor ka jong pi bat le na berkuya.